Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Jing ai jing mut ke balai ke bana kaliang jong ka sing ngilabu Ahmad jong ka isi Ahmad jong CM kolong ba ka isi ba thamai ka dei ban shimru ikilat kilenti kumnu ban yada yaki cloud ki petap ba ki tulong hot ngitep ka desa council ka don ni kita ki reserve forest ki don ni kita ki penbenai kita ki lau adong ya ki community forest bakum ta ter nengi hakini ki snam ki balale I kumba kini ki reserve forest lani kini ki cloud ki ba ka council kalong try haka jaka bakin dei ki jaka ki ban yada lane ban penne ya ka jing jerngam jaka mai mariang ni ipan ban kila dei pan ban kita ki jaka le si ki basulong tang ki jaka ban penmi pisa lane ban penyo nong yanur da ka bandi wat ya ki ding na gitu ki klam ki petang na kalian do kaseng ngila kren ngila aljimut ya usia ICM bai dei man syem kila kelenti man petikna baki ni ki reserve forest ki baka council kalong try ini ki klau ki petap ya ki lau adong ki bagi snong ki don batrairi ki jong ki long try ya ki balapan pena da ka des council dai ban penne ya kajing jerngam jong kini jaka ndai tang kata ki tolong ki bedon hakeleng jong put sam jaka des council ki dai ban syem ya ki la kelenti ban penne ya kita ki tolong bat ngi la ongru ngi la ajing mut ru bangim dei ban syuhun tang ha kajing penbenai kini ki lau adong ki baladon menta ka council ka dai ban syem ki la kelenti ru balada ka long le haman lagi snong haman lagi rat, haman lagi hima, di bandon ni kilau adong, di bandon ni kita ki community forest kiba, di ban pendek ya kajing long jerngam ka chongki. But kawai ni kijang ajing buat kabaka seng kala airu, ngiyo iya ki isi kibala dab, kila syem ki initiative kumno ban penkut ya kabaw umkra ya ka umserpi ban kiwei kiwa. Nang iba kini ki isu iba ki kumba ki sudai tang ki jaka ban supulut ya kapisa. Klem dayo iya unu so ubami nakata kajing penkut ya kabaw umkra nakata kajing penkut ya ka umserpi kum ta ter ngikwa apa ka isi ka banta kadai ban tre ya kakam ban peniru ya tau so namar kam don jingmut ban supulut kaya kapisa daki pokrur ban pelut ak ban penkut ya kawa umkra ya ka umserpi kum ta ter ladang imyo I pat ya tau so namar ka umkra kum makalong mentang I kan dang ne kita kajing jabo kan baka pisa pat si naka council ban kiwei pat ki tenat kala nang lut ti mdei tang kata mdei tang kawa umkra riwat itu ki wa ru balas dang bandu lane ban don gajing ma ni kwa baka is ka council ka ban ka isi ka ban syem ya gajing kitli ban pen ya kita ki wa ban penti kena bakini ki wa ki badon hang ya po rilum khasi ke jong ki nom du bat ka besar ka jing ajing mut ka baka seng kalabu Ahmad jong CM jong ka isi ka long ba hadin baka isi le si nang ni Ahmad kan pendunano ya kata kajing ai trading license ni non tribal kai galenti ka basuk tam yung non tribal banyo ya kalat ka kabu ban khayang ni kalenti ka basuk tam ki ka lang ba kajing pendon kam ya ki parado ki parsnam ki jong hi ban kam kenti lane ban kam long try ya ki dukan ban kam long try ya ki business ba fair nilai I nakapor ba khanra na kalyang ka district council ha ba khanra na ki kenhun ki ba fair ha ki dukan dakhar la ni kinug jaka ki ba ki no way ki le business ni I ba ki ba mi Ahmad ki bri ki jongi ba kam try bat kani ka pen I ba ka jingle benami hang ni po rilum khasi ka jongi bat ha keleng ki jaka ka jala ka jongi ka long ba kala bun sa palat ka don ka jingle benami tanakalang jong ka seng ngila ai jingmut ya ka isi ba ka isi nang ni Ahmad kadi ban hawi kilat kilenti kumno ban penti kena ba kani kajing le benami jong ini ki briu ki jongi ki ba million ban mi Ahmad ban kam try ya ki dukan ya ki jakale business lani ki kam khai peteng jong ki wei pat ki briu ya ki bakum kita ki briu umdai ban chusha jam dai ban penti kena ba kum kita ki briu ki bale benami dai ban pensitom ki kat kum ki kendon jong kaan bat maki kita ki briu ki bakam baki long try da ka balik benami ki hak ban I ke jing sisa baki long try sisa lo kata halor kita gidukan ki baki sukam try tina kalang jong seng ngila ai kini kijing ajing mut Ahmad jong siam ban ngila ongru ba ka seng ka kloy ban ya trelang ban ya ajing mut nakapor sa kapor la da usiam bat ka isi gidon kam kijing ajing mut ka jongi ban nakalang jong seng ngin but din ru ya kini kijing ajing mut da ka babenti kena ba ka isi kan pentri kam ya kini kijing ajing mut ki ban nakalang jong seng ngila bu Ahmad jong siam mentang si